Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka kenhun yele ka jong ka 5 star kala Khur ya ka nam Lahduh ha ka lempung yele ka futsal ka balatip kum ka second knockout futsal tournament balapan ya da ka Lionel Futsal Arena ha Pendeng Rai West Khasi Hills District. Ka 5 star kala Khur ya ka nam Lahduh ka long hadin bakala laban plim no ya ka kenhun yele kai Orient da saugo la kawai ha ka jekhun final ka balalong ha ka khatpratrik unailur arajarapsan. Ya kani kalampung la penha perda da UMLA ka Nongstoin constituency uba Gabriel Walang ubala longkum ukongsan ringkat ka Jedon Lang u Divisional Soil and Water Conservation Officer Nongstoin Division uba lam kupar soalang ubala longkum usembut kongsan ki dekhot ka Lionel Futsal Arena bat kiwe ki bala samru ya ki khusnam Futsal la gadai ki kenthai la gadai ki shendrang katnang mi isngi kata kalarang kering ya bunba wat kitu ki bom nam ban yele kairo ya football tarai tang na ka daw bakaram ka futsal ka caka ka barik ilawan nang ni banle ya ka kilan men par kane kala yana de tang ya konta ji yele kai ndoi ka wanra ya ka jingba ya ka kot ka khia par khamtam ka pulai yagi na kinjing sneu jong ki kanja drugs ki kiat bat ki wei kinjing sneu ki badan ai ka jingka ya phi kitim baro pada baro gitu ki bale kai manta ka final masuk ban ba bilia point na pe ki bro ki bala hambe karta ba be kapok ko mangaru yedam dengan suatu ba kane ka jingale kai ka kring ya baro Kembali ada di hati. Di lebih kum melijar jongka ranasap. Kai kepada pilihan menong, kai kepada pilihan